New Trap National Youth Front jong ka Women's Wing namar ka Jingbom Biang Shu ka Rukom Trekam jong ka Tanat Meghalaya Transport Corporation kalapha bat IT da ka Dorkha so Managing Director jong ka MTC bon pei bat tuklar lem halo ka Jinko Trekam kani ka Tanan nakaliang juga kong BT Jerwa ka bay day bat ka Jingbom Biang Shu ka Rukom Trekam jong ka ni ka Tanan kalapan pau ba ka way na peneng kimat ka day ka Rukom Siya ki tulop kinong tray bat kumjuru la syam ba kinong tray ki balasong thait nakakam la ju ai ban kin peteng biang ya kakam bat kiwe di kimat Manta kasih yawan ya kendo ya MD jongka Meghalaya Transport halor kini kijing dawa jong kini kisangut halor kijing bom yo ya kini ka standard skill jong kinong tray Meghalaya Transport bar menta kidon kibala lai kusan lai pundusnem kibala tray bapligerat hadu kan mentar kimpat yo tang ya kawe ka hok jongki tena kaliang jongi kum kaseng di padam jur ya kani kajing long jong kani ke MTC namar ba what hadu ba kini kinong tre MTC menta ba plikan rat long kisem jinge namar ba bun ki pula mut ban syong pension ru kimpat yo watang ko ka standard skill jongki te ondang ila ya kendo UMD menne ujubab na UMD kalong ba na du ar hajar kan nyaw la pendu ya kapus jong ki babun wat ya ki ba dang trairu baplikan rat haduk menta long kiduk teh kapus ke babun rei haduk menta ki patla ban thung kajing sya long ngina kaliang kaseng hakiwi gistet ki bahar kini ki nong trai jong ke MTC ki don haduk si hajar telimo ki pos hang ni ki badang bun ba ki pos rei wat ki driver kini badon menta kanos menta barang sa akong satang sispa sanpo ngut ai tena kaliang jongi kaseng ngidawa bangin namla ban pediang ya kan ni jing ong jong UMD ba na duar hajar khanyo ngila penduk lot ya kan ki pos berokot re wat pinlek menta hang ni hapo MTC badai ka head office jong ka Meghalaya Transport hang ni undon su ki officer ki ba depek ya ki babun kiliang jong kajing don kam jong ke department bun kini ki nyau teli ki state mo ngidon hapo ka ni ka jela ka jongi jong ka is te ndrai kat jing sisa ya kani ka nyau teli ki kini ki state bun ki state long ka transport ka biang bhate tangkan ni ka Meghalaya Transport jongi ka badan hapo Meghalaya kat nang mikis ngi kajing kena MD mene uang ba la nadu ar hajar nyau ar hajar kan nyau ke MTC kala bun ki jingpang tela dang yo ke officer ngatrai kum ki kun samla ki jongi menta ki bubun ki officer ki badon la ke jong ke pule ngina kaliang kasen ni diman ya kan ba ki de ban khot mardor ya ki pus ki badang teli hapo ka MTC Hisen na kaliang jungi kaseng nginom song thai kini nginang budin but how minister ng transport ng sa submit yaki memorandum kat kung kijing dawa jungi kaseng kini kwa abo MD uday ban pensay halor jung kini kipus kiba nadu ar hajar khanyaw balay bau krem tungshu hapo eto head office menta jung MTC kumot long kibadon hang tu kidey daki baterai kum kini ki engineer badai na po workshop jongka ni ka karkhana mo ki workshop mo ki engineer ti henry menta ki wan penyat man hang ni po head office tina kaliang jungi ka seng nom la ban pediang bat dalele nom la ban pediang ba ya kini ki beri ki balasong thai ru bakin wan join biang hapo ka office namar ki kun samla jungi menta ki bun ki bom yo kam yo jam balai sapoi kini ki kiat ki drugs ki kenja bun ki kam snio bajelai hapo state Meghalaya jongi namar ba kum ki post ki batliru kini ki office lani ki officer lani kum minister badi pek ya kanika transport ru umla artiban play ya kata ka kalat kelenti ban yo kam yo jam ki kun samla jumi